Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ipna sabhai pi Sheikh Khubor hakimat kimat. Nikong nisha mi pasha Sheikh Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. U district magistrate jong Garibhoi district wabilash Barandwal ha ka shitrik u Nailur atapusan ula penjari da ka section 163 BNS Khnang Ban Khang yaki kali kit khia ban ya lingba ka surok na mauske sha maudem kabala ban kata ya ka jingking kabala tor bat ka bala ban khlem ha kanu nu kapor ka samla rabina mukti ka samla ka ban khat pras nem karta ka ban nagashnong umtrai ka shnong ka ban hakathain maska amjong Ribhoi district ka bahab ha umsiang police outpost kalangam jlob ha ka shitrik unailur atapsan ha ka por khatwei bijim stem kini ka samla kalangam jlob ha ka por bakalit sum bar ki parlok jongka namar ka jingshit palat jongka sngi ha ka por bekidan ha ka jakarep jongki hendrei kalangam jlob penban bat amshim lala ban pelai imyaka Menteri Kesoka Jylla Marcus Marak haka shitrik unailur atapasan. Ula khap ribon bat pli pat ba ya ka PA Sangma Museum Arena kablashna ha William Nagar kum ka jingrakhi ya ka jingdam nyaupu prasnem ka sngi kha jong upurno e Sangma u balong teng u speaker barim jong ka Lok Sabha baru MP bala job bun snem natura bat u riu san Pyrthei u bala yo jingithu na ki riu pa khamat kari India. Ki karbi kala le dusman ki babun tli ki masi jong kinong lapangam bat kila rong yang masih jong bakar chom siang shai wahej nong jong kalapangam uma demon miling do ulai thu baki karbi kila tar bat pru yakatari yaki masih jong kinong lapangam kat ba kinang penbam phalang halum penthor bat lai thu bakani kala jaha ka arpu pratrik unailar achapsan wahej nong lai thu bakla pentip shiki bor penya district jong ka west jande district bat kila krenru bat ki bor penya shnong Joki karbi bakin pelat no yang masih belarong tu hendrei haduk mentah kimpat penpai setia. Ka Sangkadiv College Shillong haka artrik unailur aja pesan kelapun ko buram yaki samla puli ki bala pendep ya ka graduate haka jingalang ka bala long ha auditorium jongka college. Ka college kelapun ko buram ru yaki nong hikai berki nong trei ki bala kenjo arpusan snem ka jing ai jing hikai baka jing shakri hapok ka college bala pelat pat baru ya ka kot ka bala kerteng dynamics of teaching. Meghalaya Arm Wrestling Association haka artrik unailur atapasan kalapin bena bakan pelong ya ka Arm Wrestling Scouting kum ka jikpin kre ya ka 39 National Games ka bansalong house nem arja punyo haka ni Jylla Meghalaya u present jongamawa ba June Star Kharbuli haka jingakran bikla Pyrthei Khubor ulai thu ba haka ni rinsan ka ban sedang nado ka arpunyo trik unailur atapasan Shillong College Shillong ansa pelong ya ka inter school bat college nado ka kadan class 11 ka inter district office ka inter private sector but kumjuru na ka banta ki khot jong ki jim pher ki badan harilom khasi jaintia bat garu hadin bakalami ka jingkno ka barang shen da ki contractor na them Ribhoi halo ka jingbam yo kam shu hakit na trekam ka sarkar na ka daw ba ki kam ki jam baro la trailut da ki contractor ki baran jingade ber kita ki high level na ka liang jong ba dispersing rani ubalong away na ki nongwat RTI haka artrik unailar achapasan ula seimadan ya ka jingkno ka ba pau ba ka long ka jingkno ka ba shisha ka sarkar Jylla kalapin bena ban pentrikam ya ka chief minister hospitality scholarship program ban Beijing era pisa laipon riu lak tingka nakabenta away pa away ukna ubapuli ya ka BSc haka hospitality and hotel management IHM Shillong uba polling do ubalong menteri ka sarkar Jylla haka jingakran bakla Pyrthei Khubor haka artrik unailur achapasan ulai thu baka jingthmu ban pentrikam yakani ka scholarship program ka long ban penslori ki samla ki bapuli yaki higher professional education haka hospitality khnang bakin dubla ban beteng yaki jingpuli ki chongki u menteri ka thna jo kai Pyrthei ka sarkar Jylla ba polling do haka artrik unailur achapasan ulapan benapat ba yaka Meghalaya's autumn calendar achapasan na ka benta ban pelong yaki tamasa ba pher haka Jylla Meghalaya borokwe haka jinga kram ikla Pyrthei Khubor uba pol lai thu ba ka Meghalaya kayak festival kan long habnai risaw kata khatsaw hadu khat pratrik ka 7th ahor 4x4 off-road challenge kan long habnai risaw nado ka arpulai tarik hadu ka arpsan taring ka Shillong Cherry Blossom Festival kan long habnai naiwing khatsaw bat khatsan taring ka Shillong Literary Festival kan long habnai naiwing arpho hadu arpo artaring
Kami Gong Festival kan long hau benai nai wing at opera bat ap knai tering kat ba ka winter deals kan long hau benai no opera na duk ka khat wei haduk ka khat lai tering. Ula pentebru bahag ka Shillong Cherry Blossom kaban salong Haji In Stadium Shillong an sawan ban penbernyaru dau Jason Derulo baga kunhun ruai the script. Kunthubru ya ka Nora Fatehi kaban wan ban yuk chan hanong ba Shillong hakasien kaban kong e. Kini pakilong Khubor na kelengki betajong kari. Ka Bharatiya Janata Party hakasngi ba ar kala kantho ting e ya Rahul Gandhi halor ka jinglap ki artli ki epic ID chong upawan khera urkhot chong ka Seng Congress ubalong ru chairman chong ka Media and Publicity Department. Menteri Ketat Parliamentary chong ka Sarkar Pedeng Kiran Rijiju hakasngi ba ar ula penramjur ya ki kentian ki balakran Punjab buram persya ya menteri rang ba kari Narendra Modi da kinong alam ka Congress hakapor pelong ya ka voter adhikar yatra Bad ulong ba unong yalam kalyang persya ka Lok Sabha u Rahul Gandhi ula sedang ya kini kasni da ka baben yung menteri rang badu bad kinong bud kilong kum uksai u babud yo ternia kat shabayalam haba penrem ya ka dharma sthala chalu rally bad ka jingne jingo kinong yalam ka BJP ya ka long yeng chong usujaya u brakla no U menteri rang ba ka Karnataka Siddharamaya ula bu jingkeli ya kinong rem jong ka BJP bad ula dawaru ya ki ban a jing penshai laki kershan ya dharma adhikari jong dharma sthala ni ya ka long ying jong Virendra hekitadi Urkhat barang ba jong ka Congress Lok Sabha Shashi Tharoor ula pediang sngobha ya ka jingakran hapreng ka India ba ka China kabala long hari China bad ongru ba ka dikasian jam ka babyang tam bar ka baran kam na ka banta ka sarkar pedeng Kihe Jangata Enforcement Directorate kila pha ya ka jingpen banato kit chaki kertong ki brayo jingtip ba ki siu da kapisa yo nong thau an jong ka Trinamool Congress Ujiban Krishna Saha ban yo kam hakiskul sarkar Jylla West Bengal Ki pulit ka Mumbai hakasngi ba ar kila hukum yo Manoj Jarangi Patil u nong ya ki ba Krishan ya ka Kota Maratha ba un mi no Mardor na Azad Maidan da ka ba ongru ba ki no Krishan jong u ki penkhen ya ki kendon bala bu bun bun sien ba de na kata kata pakatnat pulit kam la shu ban a jingbit ba undang yepteng ban pelong ya ka jing ki Unang alam ka BJP Amit Malviya hakasngi ba ar ula keno ba unong aktin jo ka Seng Congress pawan khera ba udan artli ki epic ki ba trikam Delhi bat ula ongru ba ka Congress ka balong ka parti ka ba rimbha ka dei ka nong tu vote bat ka ba penjat ya ka rukom jin nong mi khmat bat ka ba tu ya ka bor senshar da ka ba pelong an ya ki nong wan rung tu bat ki bam dei ki nong India Ka Jammu and Kashmir kala ban sakhi biang ya ka jing hap slap ka bajur bat akibor penya kila pen bana ya ka jing maham ka basaw ban yakun ya ka no ka jingja ka bala banja ha kini ski ka ban ha ka jing tre ka bakong san na ka banta ka ri ban long ka jaka pedeng jong ka semiconductor ha ka Pyrthei u menteri katnat electronics and information technology jong ka Sarkar Pedeng u Ashwini Vaishnav Hakasingi baar ula wanra ya ka made in India processor ka baningkong haringkat ki test chips na ka Southly ki project pala menjur syau menteri rong ba do kari Narendra Modi kini par kilong Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei ka kunhun ki shipai India kala hiar ha Fort Wainwright ha Alaska ha kari United States na ka banta ka Youth Abhyas 2025 ka ba arhuway ka bala bu sngi ban sedang nadu ka shitarik hadu ka khat Tarik Nailur acha apsan la ongat nat kambari jongkari India u congressman ka US Raja Krishna Murthy ula penram juriya ka jingrung tu ha ka waini ki temple jongki riu ngai Hindu ha Santa Clara California ha ka ba ula kentui ki bor pulit man le da ka bating ya kinong le kam sniu Ka European Commission hakasngi nengkong kala ong ba ka Russia ka don ya ka jingsuba ba kala penthut ya ka GPS jong ka lingsun ka bakit ya ka President jong ka European Commission ka Ursula von der Leyen hakapor ba ka Lech Bulgaria. Hawa pentkina halo ka jingthut ka GPS jong ka ni ka lingsun. Unong aktin jong ka EU Commission ula penpau ba ya ka jingtip la yo na ki bor senshar jong ka Bulgaria ki ba suba ba ka ni kala ja na mar ka jingtuklar jong ka Russia. Uwe ubriu la klano bat langut kwe pat ki nong le jingme kila minsaw hadien ba artli ki ling sunrit kila itungku hasahit beneng kat ba baro angut ki nong nya ling sun kidang persyang ban hiar hakaka ling sun ha Colorado Menteri ka Sarkar Pedeng bakmi ya katnat External Affairs u SG Shankar hakasngi nengkong ulai kren bat Menteri katnat Kambari jongkari Afghanistan u Amir Khan Mutagi hakabaw la penpau ya ka jing sngaulem halo ka jingdu ki minsi embrio ha ka jingknyo jumai kabala lingshop ya ka nikari kabala sha penjlor hakathma hakamit sngi ublai Kari Uganda kadang penne haka jingete soskular
kabala ya soy bat kari Amerika ban pediang ya ki basha kendang wat ha pedeng ka jing sha kentho hapo kari bat shabari la ong uhe sarkar hakasing kong Digi hajar ngot ki bri kulai lum hakaleng kari Amerika hakasing kong ban rakhi ya kasngi chiki nong trei daga ba pelong ya ka jing ki daga badawa ya ka sarkar ban thau ya ki la jinga da ki ba kham klein ya ki nong trei ringkat bat ka jing kentho ya ki policy trei kam jong president ka United States Donald Trump Kari Bangladesh kalamat ikajing ka bajur hakini ki shisnem tam nakadaw ka jingle don bor jengkile no Islamist kajing hiar ka yok akon kajing bem yok kam yok jam kajing senjor jong ka an ber ka shong suk shong san ber kajing kulmar kabala sapriang hapo ka sarkar bashipor balayalam do Muhammad Yunus ongka awami league hakasi bahar Lalap ya kajing sapriang kajing pang African swine fever hakaway ka jakarisnyang ka bahe halobere parish ha central Latvia loong katna sumar mra jong kani kari ban khangla de kani jing sapriang ka jing pang palat arpula hajar laispa tali kisnyang ha Baltic pork farm an sapnyap no U Menteri Katna Rep jong ka South Africa John Stevenson ulapan pau ya ka jing sukia halo ka jing sapriang jong ka jing pang kajat bachintur ha kani kari Bar kitu Khubor Khubor hakimat matasgi Khubulai You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jets 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.